Sin pat ngepri so bahabat ai keblai pi barok perlok ye ke jongai ke bolong nong support barat ba yo ni channel jungi de kene ke por bar khlimat ke bamenta ke tepik jungi ke long sepang ke khana ke bedon halendat jo ke weni ke jing ruai ke ba ni so tenat ban ruai ka kata ke long ke jing ruai nomor aspa ar khandai ke bang ngila ban samput kumna ke jing ruai ke bala penmi da khasi jaintia Presbyterian Assembly jong ke balang Presbyterian Hari India bat ke jing ruai ke bakar teng to yang yasha sujisu de swa bangin ya seprang ya kan khana tu nya sngap khendet ya kan ke jing ruai tu yang ya sha chu jisu bi shi pai sim bonen tu ka we ya kalama tu ra ru kam shanen na jing job shaka jing job rupanya trong ubaro sha cheng jot kin yanga hakas nam che jar pras pa san pral ong ba kari bai bar ka kraw ka laki hakanong ba Philadelphia ka badon hapo ka United States of America mal ong ba yata kari bai wal la khot yaka kum ku jing trei ka phala ka jong ublei bat number ro kita ki pastor ki badon hapo ka balang EP Kopal Church long baladon tang uai utau pastor badang arpo khandai senam kerta uba kerteng udodli things long bolo long pastor uba silur bat ubom septing nuru bat uba ya lap bek ya ke ai ke ba ka Bible ke keren bat kumta long ba karukom ya lap jong u kala ai men sim bat pensilur ke babun kinong ya lam ke badon saudong jong u ukpa jong u long ba u pastor Stephen Sting ulong weni ta ki pastor hakata ka balang EP Kopal kabalong kabahe pa kabadan hapo Philadelphia bat hadin ketuk ni por baula trei kumuta unong yarap ya u kpa jong u balong pastor kata kabalang long baula kiu hakajaka ka jong u kpa jong u balong kumu pastor bat unong hikai unong yalap hakata kabalang EP Kopal kabadan hapo Philadelphia henrei long badon ketuk ni ki pastor bat kirang ba jong kabalang kibom so tenan yu nomor ba yalap baik tek kat kembaka Bible ka keren bat ba Ukren persya bat penrem khamtam ya ka jingi khayi bat bu mrao ka bala jule da kinong Amerika khamtam ka bayadei bat ki negro la ne ki do yong ki ba la thit ye ki sa Amerika na bantaban pelong ki kum ki mrao bat haden bakalami ka jing bom ya sotu jing mut ha kata ka balang laong ba udot liting ula resign yelade ban long kum pastor kata ka balang mat ula seng pat ya ka wei ka balang ka bau ai kerteng diko benan mat kum pastor badon ka balang ka bathamai ka ba udang seng long ba kamram ka jong u ka long ban penlong ka jing ya kenduk lang ne ka jing ya seng lang mat kum ta long pastor sting ula penlong ka jing ya seng lang ka jong u man ka janmit jong kasngi hapo daw taw YMCA ka badon ha Philadelphia bat kani kur kom ya lap ka jong u long ba kala kata bat kala pen so tenat ya ki babun ki pai ba ki ba wan ban ngap ya ka jing ya lap ka jong u balong cisian aku ke janmit kata ka balong haka laipo tarik umat jong asnam sejar praspa san pupra long ba kumbasan hajar ai ki rangba kilawan ban sngap cakata ka jingelam ka ba u dot liting ulayalam ka balong kat kumna kitab Exodus kelonong ka ba sipau bat ka dikhat ka ba khatwai ka ba ong ki menta phi baro ki balong kirang ba bat tu sekri utrai bat haka ka janmit long ba kumbasi hajar ngut ai kirang ba long mai kilawan ban IT la de nakabenta ban im bat ban sekri ya Jesus Christ balong ba kata jing keren la ni jing lap ka jong u kalong ka we ni jing keren la ni jing lap ka ba kraw tam ha jing im ka jong u ban ha kata jing lap ka jong u long ba u la kan tho ru da ka ba ong ba ngandei ban ya thu ya kamram jong kan ran jong a bat nga kham sobha ban ot no ya ka ti ka diang jong a ha ka kor tliat kau banyak kebangan penduna ya ka kamram jonga bat penpoi ya khubor ka bapha jong ublei sepi sitayo hodin nang tal ong bakat ba udang lek kai sakri ban lek pit kai ya ka jing trekam jong ki kor tlet kau long ba ka jing bompoi prakhat ai kat ba udang lek hajan jong ka kor tlet kau long ba ta kor tlet kau kala yo ya ka sapti ka jong u batan yu u na khti kum tal ong ba khti ka diang jong u dot liting kala khen bat ba uthit snam ubahe ulah kedia kum talong bakat senam ke bejur kelami hang ta bat hadin sos ngi nang talong bakat ka jing sitam kala nang jur susu
Namar kajing yo pang kendit bat kajing mi pelat kesnam long ba u dot liting ul klat no haka khat kendai tarik bulan April kesnam siejar praspa san pupra henrei ke ba pela kalong ba ta kapor haka ba uladon hata kajing tia pang siwa bun yap long baladon katu kat ni ki perlok jong u ki ba ngusi bat kila keli u yak tai kentin ki ba kadu ki ba udon ban kren ai henrei long ba u dot liting ula pasiao dai kentin ki ba jam ki jong u bat ula ong to yang yesya asa ujisu nang ta long ba ka we pat ka step jong ka sngi ublai we ni ki perlok bat unong ye trailem bat u pastor George Duffield ubolong pastor jong ka balang presbyterian hapo Philadelphia long ba ulai ka jing kren sermon ki jong u ha ka ta jing ye seng step bat kumjuru ula kren snolam na ka benta ta perlok jong u bala klat no u pastor dot liting bat long ba ula kren na ka city jong Paul pastor sikinong Ephesus klenong ka ba Andrew bat dekat ka ba khat sao ka ba ong kumne tu yang pi nomor kata balapan po ialah ka singkai da ka jing sisa bat balaking ya ka jing da sadam ka hok bat kumjuru long ba ula penkut ya kata ka jing kren jong u da ka bak pule kata ka potri ka ba ula tho ka ba don Andrew tuli ki dekat ka ba long kum ka jing penselur ba ka jing ai mensim ki bangai ki jong u da ka ba u thu ya kita kentin ki ba khadu ki ba u perlok jong u bala klat no ula keren bat hadin ba ta unong ilam Sunday school jong kata ka balang ula yo ngau ya kata ka potri ha ka ba u George Duffield ula tho long ba ula so tenat kita ka potri hadu ta bat komta long ba ula print ya kata ka potri bat sam ha baro ki badon ha kata ka Sunday school bat susu long ba kala lejaran khat ha ka ba we ne kita ki bala yo ya kata ka potri badon hapo kata ka Sunday school udai unong tho khubor kumta long ba kata ka jing ruai kala sapriang ha baro ka we ka nong ba jong ka Philadelphia bat nadu kata ka pol long ba kata ka jing ruai kala yo bandrung ha ka thup kum ka jing ruai ya ro ha ki balang ba phar ha ka lang saudong jong ka pertai kendet sepang unong tho ya ka ni ka jing ruai kata pastor George Duffield long ba lakai u hakar lisel pensel benia haka khat artrik so tumbar jong snam sejar praspa khat pra long ba ulah pule haka we ni ki university ka bakarteng ka Yale University bat hadin nang ta long ba ulah pule haka Union Theological Seminary haka ba ulah yo pediang ya ka DD degree lane Doctor of Divine naka nok college haka bala itu ru ya sibun kijing pule ki ba ulah pendam bat long ba pastor George Duffield ulah sekri ru kum we ni ki membar jong ka Board of Regent jong ka University of Michigan te ka tu ila paisuk bakut jong ne khana so bahasa share like bat kum jur wanum klat ban comment kum no fis ngau halor ka ne ka khana hada ko ban tip nang no la yo ya kine ki khana phila ban thet ko we ka kot ka bakarteng ka 101 him story bong tada ru bing de siam pat ka we video khuble sibun ni phi baro